Jong ka khana shaphang u tiew la pubon lane ki puri lum puri wah. Bad ha ka bynta kaba nyngkong ngin ïohsngew shaphang ka jingïathuhkhana shaphang ka jinghiar synjat. Ha kawei ka step dang phyrngap bha, shi kynhun ki samla lut ki la ïaleit thoh ding sha khlaw kyntang harud shnong. Ka dei ka khlaw ba bun ding sohot bha, ha kaba ki la ïabyrngia artat ka khar sohot. Kawei ka samla ba la kham san, ka Halari, ka la ïalam lang ïa la u para shynrang barit u Kyntoshai. Hadien katto katne por ba ki la ïapoi kham shapdeng khlaw, ki la buh ïa la ki tum ki tam bad ki jasong sngi ha ka jaka ba kham lait sanyum bad ki la ïeh ïa u Kyntoshai hangta ban mynsaiñ ba un phira. U Kyntoshai u long u khynnah uba tip sngi tip nong bad u la kohnguh ïa la ka hynmen ban pyrman ïa kita ki jasong ïoh ba wan bam ei ki mrad lane puh ki sim. Ki la rah tang ki wait pynnoh bad ki khoh bad ngam shapoh khlaw ban thoh ding thang. Ha la ka ïabiria ïarisa artat artat haduh ban da kynjah suki suki jar kata ka sur risa. Hynrei mar ïa jingïalyngngai kata ka sur risa biria, kita ki kynthei ha ka lyngngop jong ka khlaw, u Kyntoshai u la shoh tyndep bad ka ïakhun artat ha la marwei ban pyneh la ka rngiew haba u la ïohi rngai ïano re bad ïap ïohthiah ha trai ding sohot haduh shiteng sngi. Bad ynda u la sdang tip briew malu mala, nangta u la ïohsngew rngai biang ïa ka sur risa biria ba ka la wan sawa jam suki suki haduh ba ki la wan phai shata sha lynnong ba ki la ïeh ïa la ki mar ki mata ha u. Mar ïa poi ki la khreh la khrum ban phriang ïa la ki jasong. Hynrei u Kyntoshai um shym khih ei ei ruh em bad u la shu shong mynruiñ ha trai ding. Ka Halari ka la iphylla bad ka la kynthoh ha la ki paralok. Balei i Kynto i shu shong sah marwei ha trai ding? Tip, balei phi leh mynruiñ kumne Kynto? Ale ïa bam ja lang noh, jubab kawei na ki paralok bad ka wer artat ïa u. Hynrei jar jar u Kyntoshai um shym khih naba shong. Kumta ka Halari ka la leit shajan ban ïalam hynrei um khih satia. Ym namar ba u leh khnang, phewse um lah khih shisha bad u la kren teh teh. Hangta hi ka Halari ka la lyngngoh, la phrieh baroh shi rynïeng bad ka kren bynñiaw kren pangnud na ka bynta la u para bad ka shri ïam artat. Balei kumne i Kynto, ale ïa peit lem seh. Kumta hi la wan wut wut kiwei ka Halari bad ka la pyrshang rah ïa la u para. Hynrei u Kyntoshai u la kren thlun bad lang um. To ih phi kong, ïoh ba i sngew nuiñ, la kynthoh kawei ka paralok. Ka phai noh sha u Kyntoshai. Balei phi sngew shitom ne Kynto? Jia aïu ïa phi? U Kyntoshai u la pyrshang ban kren, hynrei teh u thylliej bad u la shu lait lulu lele haduh ba baroh ki la ïalyngngoh ngaiñ ïa kata ka jinglong ana ba kynsan kynsan. Hangta la kyndit bynriew baroh bad ki la ïasngap jar bad peit ïa u Kynto naduh khlieh haduh kjat. U Kyntoshai u la kdup ïeit ïa la ka hynmen bad u la ïathuh baroh kat kaba lah ïa kaba la jia hadien ba ki la ïangam sha khlaw. Mar syn lait kata ka kynhun ki thei ba la ïaleit thoh ding, la thaba kynsan khlek na kliar ding hangta ha mynsaiñ. Bad shi kynhun ki sim khlaw ki la wan her na kylleng, ki la dem hangta ha kajuh ka ding. Bad kumta kumta hi la wan mih kawei ka briew ba bhap briew katta katta. La kum ka puri lum kaba riam da ki jaiñ lieh ba phuh baroh shi rynïeng. Ka rah ïa la u syntiew ding ha ka kti ba ka wan sha liang ba don u Kyntoshai. Tang shu poi hajan ka la wiat samrkhie bad tyrwa ïa uta u syntiew ha u kyntoshai. Hynrei namar ba u kyntoshai u ju kynmaw ïa ka jingsneng ki kmie ki kpa ba um ju dei ban shim ei ei na ki nongwei ki riewphylla, kumta u la kyrngah. Kata ka riewphylla ka la tyrwa jubor haduh lai sien lai wat. Haduh lai sien lai wat. Hynrei u kyntoshai u la kyrngah ngak ngak bad khlem treh shim ïa uta u syntiew. Kumta ka la thap ïeit na tyrpeng ka mon u kyntoshai bad ïaid lait noh artat. Hangta hi u kyntoshai u la sngewpher shiliang ka met naduh khlieh haduh kjat bad u la phai dien ban peit ïa kata ka riewphylla, hynrei ka la shu jah rngai. Hynrei uta u syntiew u don ha madan. Hangta hi u la shong bhek ha trai dieng sohot bad um nang kren ei ei lane ban khih ban ksar ruh um lah shuh tad haduh ban da wan phai ka hynmen bad la ki para. Ynda u kyntoshai u la dep ïathuh ïa kaba la jia baroh, ka Halari ka la kynphuid bad thnum ha lade da ki jutang blei ban law na kata ka jingshah teh shah khum ha ka puri lum puri wah. Na kaba ki dang thmu ban ïa bteng biang kata ka leit thoh dieng, ki tang shu la dep bam ki la hap sangeh noh shuwa ban ïa leit phai noh. Namar ba ki la khaw eit palat ïa kata ka jinglong ana kynsan kynsan jong u kyntoshai. Kumta la kynjah jar kata ka ïarisa bad ki la ïa leit phai da ka jingdiew bad syier mynsiem ïoh ba shah mai ha ïing. Ïa kane ka story yn sa bteng biang lashai.